Nya sian, nya da electric scooty. Mat ka lawe jong ya shaka. One shot Quincy Motors Jamrang Shiro. Pat ka liang no shaka e thamukas. Ki pulit jong ka North Garo Hills haka arf neutrik menta ubnai leber kila kem yo area commander barim jong ka seng king atiar ka Garo National Liberation Army na ka GNLA halor ka jingdongti ban siat yap yo nong hi ka school uplatip kerteng u Denibird moment haka snong resu mepan abri house name arhajar khat ar uni unong elam barim ka GNLA udai uplatip kerteng da 11 sech sangma ubajukhat kerteng sin chenang ubabat kumu area commander jong ka GNLA Northern Zone hakabala kano ba house name arhajar khat ar ula siat yap yo moment ubade unong hikai science but maths haka resu belpara high secondary school laitu ba ya uni unong hikai la siat yap hakmat ki bahieng hasem halo kejing kano ba udai unong sentiat jong ki pulit house name arhajar khat ar karkum kejing pentip jong ki pulit ya 11 sech sangma la ujor ejahar hamandi pathar police station house name arhajar khat ar laitu ba haka khat khandai truk naitung arhajar khat ar ka kunun ki riu king atiar jong ka seng GNLA ki badon saw do sangut balai alam do 11 sangma kila lecha ka yingsa u Denibird moment arflies nem karta ka badon haka snong resu mepan abri par kila siat yap yu shabar jong ka ying hajan kalinti yai kijat hakate ki jingja ki pulit kila yo bantam ya ka wei ka letterpad naga envelope jong ka GNLA bala soido area commander naga jaka bayap unong hikai school ka bakam ya kani ki jing penyap hakane ka letterpad la thep lang ya ka wei ka city lightly ki kuli AK ke bala dep siat ban artly ki kuli 9mm bala dep ban siat laitu ba ka jingslam ban kem yo 11 ka denamar ka jingbam yang ki sakhi satar bat kumjoru naga daw jong jing shepting kinong sakhi